Kumno perlok sa sisin ngi shambyang uh, ngahaban trekam kumne mentasin mal ba kiton kipriyo ki penhe jing wala ne jan ki le kumam don batia bam don ba im hakini kadong anyway te ngakwa ban kan kenyat kumangala Ukraine haki rinsan kat no katukan Italy halor kani ka isu jong kalumpong deng ngahi ngai kani ka isu kum kawen ki isu ki ba la supen he ju bodesti la pen don kam danu ban pen kiwen ban pen klut upai ba klaim da don kanuno ka context klaim da don kanuno ka jing ka background ka ba scam lani ka ba sai te ngi ni ban perkhat ba community long nga si ong ten dala sang bun than kinong mi khman but kinong yele kai politics hakanuno ka jingi kide kala don make a problem kalong kumaboy kanyong ya ka do ba puun kumta kumjo hi kiwan gini te masan hi balasang bun gini ginong mi khman aim to hakan ka issue ring ala thaj pa but nama kata ngakren ru ngong balay bangi don kam ya kan ka project ngila banyan niya mo halor ka benefits mo manu banyo jing mentoy na kanika project kata ka biang ngila banyan say kata tangba ha ka juga poru ngalungo tapi ba kumangong kilai one boy lo kini nginom ikman ka election ka don hakmat jungi kili giju gi breu ki basutana tangban pen khluit ban pen songshet upaj ba lada phia kren si sai ke real issue ye ki real topic ki ba kongsan mdon bikin kimdon ban ongi kata tangba ka election kal ajan de perlok kan ma bhai kata so piru kumu pajba wain ki dikhot jong pajba phide ban ya penon kam hi la ka jabeng don jong nga san ai sai ki pajba jong ni ba man ka por kin susha penon kam kumne but tang na ka daw ba ki shrai ki ni ki bedon ha ka bor menta but ki don ki daw bangi di ban shrai sai ki Andrei ban sulong bitang kumniet ban sulong bitang kitiar ban penon kam ki brio ki bakwa e kabor nga ngam so yahap tapi nga tengah persa bhai kani nga kumu nga juang nga kersa ni ka project na mar ba nga ngit kidan kino ki benefit ki balaban wan ki laban de ki indirect benefit ru henlei kidan katu kan ni ki kenhun katu kan ningot ki brio para ki ba mi sakaman ki ba kwa bet yang ngi bengin sa bet kum hagitu ki juk mau ta yala dia ki yot tulap yala dia ki imha kila de ki MDC ki MLA ter la ni kila de ki crorepati but ki imha le ki kwa engi pada de benginum don kam nginum don jam nginum don ei kim don solution nala dia kim pajula ban ai kanono ka solution ka babha ka ban penkiu ya ka yo kam yo jam ya ka khai pateng ya ka business apo jala kim don ei kumta yali dik shushim tulap binang sarkar nei ki kwa pada yang ngi bingin do itu kila ta te perkhat ba kumta kan perkhat menta jong la jong ro ndei shu ban shusha rong ha kata saw jong kata ka ichat bendeo baro ki penon kam ya kata mo baro ki breu ki penon kam ya kata ichat bendeo tamapo ki ong ichat bendeo ki penon kam yang ngi upaj ba ka jing sngo jongi ka jing shong shit jongi ki penon kam ngi ban job ya ki election makin yo ka bawat hane ngampat ita da ka buburam ngampat i ya kanuno kata so baki la ban pen i sangi buat yang empat i te ngalasang thaji gini gi politician na ki ken hun baper na marba long ngakwa bakan don ka jing suk jing san ngakwa bakan don ka peace ngakwa bakan don ka development ngakwa gi breu jungi bakin kiu hoi ku mga ong te ngila benya bangila benya wo dong halor ka jing ai contract ya kani ka kam ngidla benya wo dong halor kata ka jing yo jing mentoy jung ki nong bela khamtam ki breu ki bantrei bantai kini ki kam ki basate ki thain lumpong deng henry kari ka pisa ka bawan nabar ka baki wei ki kloy ban wanda sa jala jungi shimsa penon long basian king komno pin penon kam komno pin ai jim to su bombon ubreu jungi lokali nga persa ban yo tang uwe ari kani ka kam kontraktor lani ki mahjon hespa henry
ya kata pada dia kalau long sadian dah. Kibreu kila akrat kila bolu sadian. Nama belai kan ia kena jeng ma ya kejat beleu. Are piong siong yang kata kaju tu mental san pau ne posunam ngai bekerja beleu jungi kalang don be ajo kalang klan kalang biang kalang nang kiu. Tama pi pada kibau suat dau kinyang dan ki daini pemedon itu banya peni kumuso jong kajing jom. Pila ban sei san pau ne posunam menta. Peni sa kar podcast jong la jong. Dah ka pangakran kumne ngam kersani gini kibrek benar ka bor mga nganya kini kidon kita ki bangi di ban tadi ya ki. Tama kumpai ba ni dei ban dan dei sing husiar. Ni sya sarai ko mangidi kimran. But ni di ban perkat bahata. Bangim dei kimran. Ni dei kibrio. Ngim dei ban susah ya lam bakla hang no hakanu kakanu. Ngila ban songsit ngila ban kemen ngila ban ien ngila ban maya menta sipor apor tamalala kila wana kabor kay bikin ne. Kila ban inuksa menta. Sisnem steng menta. Ngampa di ye. Tementa pi ye seru kumpai ba. Pimla ta ban su age lenter ban. Dan ni tang number ba pim na pim du nama PCA kita giwe keberan kabon pi penon kami kini kum kata ka atiar kam lelai penon kam sipor tama pidei ruban kalijing kali. Okay, what is the end goal here ka ke jing tumu ka goal ka kata ka thong jong pi sukwan persa abet bat menta ko mga onge pi karon ka election ka bahkamat jungi kini gi bero kiri bat tebet bah ban persa timenta pada long nginchu persa abit silenter sa kibun na piesa ki bas ngapjar hapor fi iya kania ba pi kwai kani ko projang atip nama pias ngapjar bar pisai kini ki katu kani ngut bakinya wan sakmat bakinya shong bakinya dem bakinya ngu bakinya duai bakinya pirat to long te kadi ka pachinchar ba ni kam tengah ngakwan pengkut no da ka ba ong ba ngakwa IPS pen kam jabeng jolo jong wanum skap tantang ketika liang ikani kaliang kum kipat ba long rio marway ban penon kam yala ka jingmut jeng perkat jong la jong perkat ba ke benefits ke balaban wan ke danger kata danger ke di kapasisane ke ditang basutau kiwe te toh Namdan isu panong tama kan mau ba ke election kalajan ngadi por conclude ben pesok sit. Bye.